Kanigay ka AKSHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor manta ka step. Wanra ka sarkar pedeng ya ka Public Examinations Prevention of Unfair Means Amendment Bill arajar arpun rio hanen ka singi hakador bar Lok Sabha hapadeng ka jingki win ka liang persya. Shim ka kanwan ki menteri ka jala ya bun ki rai hanen ka singi kenthop ya ka jing menjor halor ka Meghalaya Electric Vehicle Policy arajar arpun rio. Bat ka Meghalaya kaladap bansam haduk kandai point arsaw na kasispa yaki enumeration form haka special intensive revision kabadang ya syakmat menta banlum kerteng bat pensisai kinong tap vote ong ka office u chief electoral officer hanin kasingi ki khubor ki babnya ya baro artli ki dorbar jong ka parliament la pensange no hadu laisen hanin kasingi hadian bagi dekot jong ki seng na kalyang persya kila khiwen halor ka jing no bagi pulit kila le don bor haka por bagi samla pule kila penlong ya ka jing khi halor ki kenram ka examen neat haka Lok Sabha lawan ra hanin kasingi ya ka Public Examinations Prevention of Unfair Means Amendment Bill arajar arpun rio kani ka bill kathmu ban penbhashu shu ya ka an Public Examinations Prevention of Unfair Means Act arajar arpusaw kabalong ka an banyada ya kinu ki jingle buitu haki examen pait ba ya kani ka bill lawan ra da menteri kena katnat Personnel, Public Grievances and Pensions u Dr. Jitendra Singh hakani ka bil la terwa banwan ra ya bun tali ki kendon ke bating kenthop ya ka jingset phatok hadu ship house nam ka jingdan kuna hadu ship ho klor tengka bar ka jing kurup no ikinong kenti jong kitu ke bala sha rai penrem kani ka bil ka terwaru ban pendap kloy ki mukat duma da ka ba betha ya man ka jela ba ka union territory hakari ban seng da ka special fast track court ban bishar man ka singi ki mukot duma khanang ban la ban pendap ya ka jing bishar tang hapo live nai haba ka Lok Sabha kalas dang biang hadin ka jing pen sange ka balai hakapor san baje hanin ka janmiet u presiding officer u Krishna Prasad Teneti ula persang ban shim ya ka bel banyatai henrei ki MP na kalyang persya ki layang ban pertajam pat ban dawa ban wengno ya ki FIR bala mudui persya ya ki samla pule ha ka jing ki persya ya ki kenrum ka neat ka badang sudaption kumta u presiding officer ula pensange ya ka jing lang jong ka yeng bat kan sedang biang hakapor khatway baje menstep mentakasni Katanhon ke menteri ka sarkar Meghalaya kala menjur ya ka Meghalaya Electric Vehicle Policy arajar arpun rio hakaba kinong thiet ya ki kali bala peniai da ka boarding electric kenio ya ka jingara pisa ka ba arpusan hajar tengka bat ru ken light na ka basiu ya ka by registration ya ka kali kani ka an kan trikam na ka benta ki kali archaka lai shaka bat sau shaka ke bala peniai da ka boarding electric kakanhon ke menteri kala bisharu kumno ban ai jingara pisa na kabenta kitu ki kali ki bala day ban pensange season don na kabaya namar bakila rempalan ha Meghalaya menta ka don hadu san hajar teli ki kali baya da ka boarding electric bat ka sarkar jela ka don ya ka jingthmu ban penslor shu iki brio ban thiet iki te ki jat kali ka sarkar kan bu iki jaka ban charge ya ki te ki kali electric da ka bashim da ka jing siu bat kan penslor ru iki nong seng kam la jong ban bu iki jaka ki ban shim iki kali rem ki bam long ban penya shu hasurok hakawai pakarai ka kanhon ke menteri kala shim ya karai ban penkala naka New Shillong Township Development Agency shaka New Shillong Township Development Authority Shushu ka kanhon ke menteri kala menjur banwanra ya ka jingkala haka Meghalaya Goods and Services Tax lengba ka ordinance khnang ban pentrekam ya ka GST kat kom ka jing ai jingmut jongka GST Council Menteri Rangba Conrad ki sangma oleh kendu hanin kasngi ya usamla kit kupar nong siet ubalong unong ruai na Meghalaya ubala poi syaduk ka top 5 haka jingya kop ruai hajeli ka perthai ka World Championship of Performing Arts ka balalong ha Las Vegas ha USA usangma ulai ro ya kasap ka jing treshtom ka jing ai tilot utai usamla da ka baong ba ka jing kenjo jong uya uni umawmir kalong ka jing sarong ya ka jela ba kala ai men siam ki pai ka jela ban nut ban ang nut ki bakrau Menteri Rangba ula ong ba udap da ka jing sngo komen ba ula kershan ya ukit kupar ha kani ka jing ya lenti jong u bat ula benrap ba ukermen ba uniu samla nong ruai unang yo shu ya ka jing job haki puar ki banwan ula kit bok ru ya ukit kupar ba unang yo ya ka jing job kat ba udang pen i ka sap haki rensan ka perthai kani ka dei ka AKSHVANI Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor
naka station jong ka AKSHVANI Shillong ya peteng biang bat ki khubor ki badang sa. Haka Special Intensive Revision SIR kabadang yat syakmat menta ban lum kerteng bat pensisai ki nong tap vote ka jela Meghalaya kala dap ban sam hadu khandai pu khandai point r saw naka shispa teli yaki enumeration form le thu ka kaipot bala permit de ka office u chief electoral officer hanen kasngi ka ar punyo tarik ubnai nai tung le thu badan san teli ki district ki bala pendap shispa naka shispa ya ka jing sam yaki enumeration form. Habakan top lang ya barok ki district ladap penrung kerteng hakikor komputer hadu khandai puway point prahinyo na kashispa katba ka West Khasi Hills kadang lam na khamat hakaba kala pendap hadu khandai pupra point sau khandai na kashispa ya kajing penrung kerteng hakikor digital hendrai katkum ka kaipot le thu badan kumba arlak khatlai hajar arspa arpoi ngut ki nokta vote ki bam biang ki kot ki sla kum ki sakhi hakaba khambon na ki dai na ka district ribhoi. Ka recruiting office Shillong kan penlong ya kajing penrungkam sipai nakabenta kitu kisamla ke bala syajit na barok ki district ka Meghalaya haka 58 Gorkha Training Center Happy Valley Shillong nadu ka arpu tarik hadu ka arpu san tarik ubnai nailar ubanwan kani kajing penrungkam kan long nakabenta ka Agnivir General Duty haka thop technical yaki bala pass class 10 pat ka thop tradesman yaki bala pass class 8 ya kajing penrungkam nakabenta ka Agnivir clerk lani storekeeper on penlong hakiway pat kitarik kata nadu ka hendriu tarik hadu ka pra tarik ubnai nailar banwan bat kan long ha army ground hajan Panjabari gate Narangi cantonment Guwahati ki samla ki bela mi kerteng ki depan poi ha kapur bala bu ya ka admit card bat ra ya barok ki kot kisla ki badan kam la pentip ru bagi tu ki samla ki bampat shimyo ya ka admit card kila ban let mi Shaka recruiting office Shillong but phone ha u number u balong not lai Henry Saw R San not Saw iwe hinyo lani tho Shaka rohq@gmail.com ki officer nak ka office kila pentip bala dapha ya ki email si ki samla bala mi kerteng bat kila kentu ya ki tu ki ba apply ban page bahaya ka sngi bat kapor baki dei ban let mi. Kanan pulok bat kamadan golf ha Shillong kila kelalong ki jaka pen pengat ki balerap ya kasor Shillong ban ya le ya ka jingshit ke bala nangkiu ka banang ya ki sngi na ka jingshit kerang ka sngi bat ka jingklut ke bami na ka jingklut ki ying ki sam bat ki kali hasor ka jingwat benya kala pen i bakini ki jaka bajerngam bat ka na ka tekanan ka badan hapdeng kasor Shillong ki long ki ba kongsan ban penduna ya ka jingklut ke madan ban penbha shushu ya ka jingshit jingkriat kasor bat ban kentiu ya ka jingla ban ile persya ya ka jingkela ka soin beneng kini ki jing syam na ki jing wat benya ki kedau syai ya ka jing don kam ban penhe ya ki jaka bajerngam hasor kat ba kasor kala nang roy uwai na ki samla ya lek kai football na Meghalaya u embok lang nong klau ulayo ban lek ya lek kai na ka second division club jongka United Arab Emirates UAE ka Al Rams Club bat ula kelalong uwai ni ki kattu kat ningut ki samla ka jela ban yo rung haki football club banashabari utai urang yelek kai ubadang arhoi snam karta ula rung naka Srinidhi Deccan FC hadian ba ulami madan haki nyau teli ki jingya khun haka I League haka samoy yelek kai jong u ar hajar arpusau arpusan usamla embok lang nong klau udai na so reng kham bod ulami khmat yakari India haka kerdan under 16 bod ula yo ban pentibet shu yelaka sap yelek kai lengba ka Tata Trust Center of Excellence ha Aizol ula yelek kai ru nakabenta ka Royal Wa Indo ka Shillong na jong bat ka kunun yelek kai ki samla jong ka Bengaluru FC u embok lang uban salek sya UAE haswa ka samo yelek kai ka ban sedang nadu ka arpu pratarik unailar ula ong bakane ka jinglek sya UAE kalong ka buram ka bakraw bat katung ila poi sya ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKSHVANI Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so bat ka AKSHVANI Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin pareng ha ka por pra ka san minute kani kadai ka AKSHVANI Shillong smau bhaban ap mentai ki khubor na Delhi.